ka Presiden Kari ka Drupadi Murmu ka laong ba ka jingade jong ka India bat ka Qatar ka long ka bajeliu bha ha ka balane dik spasnam bat ka long ka benta ba kongsan jong ka jingade ka West Asia ha ka khai pateng lamba ka culture bat ka India ka high level committee hapo ka jingpenya jong menteri ki kampo yen jong ka sarkar pedeng ba Metcha kala menjor ya ka jingara ba khambon jong ka sarkar pedeng ka ba palat ya ka shi hajar sanspa san pusau klor tingka lingba ka National Disaster Response Fund sheki santli ki jala Ganesh Kumar Mynta ka sngi ula shimti ya kam kum Chief Election Commissioner Bathamai Hanirva Chan Sadan New Delhi pen krek ka jala ya ka election JHADC bat ki HADC ringkat ka jingpen klan bor pahara bat ka jingpen krek ba benya Kalimpong ya kai ICC Champions Trophy ka bakhandai kan sedang Mynta ka janmiet ha ka ba ka Pakistan ka balabat teng ka namlado kan yakun persya ka New Zealand ha Karachi